ka jingai khubelai fi baro naganega rinsan jing shakri jong ka KUT-APPHIRA aingu yo blai nakabda jong phi kiba ye kirshan yangi ka jindwai hagaba nilaban pendep ye ka jing khat ka jong trai ka jing shakri ka bola ban shet hangi kum ki shakri ka jong blai ngidon bon sertap ka jing shakri bau trai ula shania haga jing ka jingi bar ya aingu yo blai nakabanta jong phi baro kiba ye dan bentalang haga jing shakri ye ka kam ka jong trai ngidwai ba phi baro phinong ki bala kirkhu ke jong blai da ke jing kirkhu ka ba kin jaman sim da ke jing kirkhu ka ba hatam philong ki bala de kirkholupa aingu yo trai ka jingai ye ka jo trai ka dap biang ringkat lang bat fi apreng ki je shem ke jikindu ke ba bon joga jingem ka jingai ye ka jo trai ka dap biang dan apreng jupi phila duai la aslam nakabanta ki ba yeng sem jong phi ba kin yo jing pan em utrai u yo sngo ka jing duai ka jong phi bat phin yo I ye ka jing ju ba ka jong utrai dan apreng jupi phi don ke jing khia ha ke jimut ke jing berkhat namar ke jesem ki ba bon chat phisha khta namar ke jingja ka parthai namar ke jinglong jingman ka parthai ha ke jreba ka yo ka kot ha ke jribat ke jingkla ha kur kam sinchar khadar ha ke jingkla ka rep ka riang ka khi ka kamai ka jingkla ha kur kam long brio man brio namar ke ne ka parthai ha ka bangi imenta kala kala na dong shadong phisha khta nagene ke jingkla ha ga parthai bat phi kendo sibon ke jing e ke jing jinjar U Trai Jisu Khrist suladeb ong haga daga parthai phinyo e ke jing jinjar Henry tolong shulur lekmen be of good cheer risa lekmen rinsit yaro U Trai namar nga ngaladeb job no ya kata ka parthai U Trai Jisu Khrist waladeb job no ya gane ka parthai ngagar khu yifi baro ki bapang ba shitam idwai ba phini amat ega jimpan khia na U Trai hake karteng ka ba danbor ka ba im ka jong U Trai Jisu Khrist kar khu yifi ki samla pulie phinlong ki bala kar khu ka jong U Trai im ru hagini ki singi jong ka jingnang pendep ka ba stet hadu kata kata ye ka jingïathuhlypa ka ktien aka jong oblai hagini ki san Andrew snem jong ga jelanti nadu ba kawan ga jingkla hagini ka parthai kalodon ga jingpen khi men sim ga jong oblai hagiti ki por ki balalit no ban kreni ki khubor kabalawan ra ka jing sheptiem ban kreni ki khubor hapreng ga jing sheptiem ban kreni ki khubor ga U Trai bo kadon pat ka jing shlur ka jing pen khi no man sim ba khod jong balai ban kreni ka ktien jo U Trai ye ki khubor ngel ban kreni ki san rusnem dan nakini ki khubor ki bang hikai ki jaseng online dan ni ki khubor la upload aki YouTube channel bakini ki khubor la fin singa bat bodi ni ki khubor ki ba kordor halo gada ki khubor ji maham ki khubor kerseutia ki khubor kedoulanti lagi ki khubor ki bajilio ki khubor ki ba yar halo gada bat ngidwai ba U Trai unang kirkhu bakini ki khubor ki longkum ka sharak ka batbe jingshai hapring ka parthai jong ka jingdom ka jingdan kam ye ka sur jong ka jingïathuhlypa hashuwa ka jingwan ka jong U Trai Jisu Khrist ka gospel ka jong Lucas ka lang ka balai ki khot ningkong ter ka ong ka Bible kumne
ti haba khatsan snem ka jingsen shar Tiberius Caesar menbau Pontius Pilat ulalong lingskor ke Judea baru Herod ulang utitrak ke Galilea baru Philip uparaji ulang titrak ke Ituraya bat keri Trachonitis bat ulu Zanias ulalong utitrak ke Abilini hakaba u Anas baru Caiaphas kelolong kirangba lingdo lawan kaktinu belai hau Yohanes ukhonu sekharaya hakari khlau tiulalej syakari baro saudong ke Jordan udayalap ia ka jingpen baptis ka jingkala ka bamut ia ka ban maap kipop kumbalat kho haka kitab kiktien jong u Isaya nong ithulupa udaong kaktien jong u beperta hakari khlau pinpen kre ia ka linti ba utrai pinpen bet ia ka linti jong u ia ka jagat khem baro on pendap ia ulum ba ia ulum rit baro on penmadan ro bat kilinti ki bakalan kinlong ki babek bar ki basyong at syong khemru kinlong kilinti bamadan baka do baro kan yo i yaga jimpen im ka jong ubalay Lukas ubadei unong sumari ki bapang ki basyutam medical doctor ulaya senok tilang bat ka kenunyalap jiki apostle hakaba ula kalalong unong tho iga gospel ulukas barka kitab kikam ke apostle udei beladan benta haka jialap gospel pelong senran peniyang balang hakabala penmi shibon ki shakri joblay ni ki balang bari ka himaga joblay la peniyar kalenge jaga uni ulukas ula tho kumbala ong ye ka gospel ka jong Lukas bar kitab kam apostle but akanikal nong ka balay uyat kho iga jingmi jong u Yohanes u baka kertenga juna ka ktin Hebrew Yohanan u basbon u badak daga jing sebon bauni u Yohanes udei u khon jong ga jingïathuhlypa layïathuhlypa shapanga jingmi jong u Yohanes ukpaju usekharaya udei nakalong yung jigiling do ka Elizabeth ka kamiga jo kini ki arngot kilano ka karta kini ki balingki kila adwai la aslem bikin yo khon baraka por ba ki khlem kami linti shu ublay wai khon chinrang dona pring jompi PM hapring ke jingdo jingkermen pila adwai rengat baga jingkermen Henry jingkermen jongpi kala pulom no pim shim lai i juba kanigari ka khubor ka ba ayman sim shibon ublay ujuba ega jindwai jong use kharia bar ke Elizabeth haga por ba kim don jingkermen sho kila do jingkermen Henry ublay ujuba ega jindwai haga por ba kila do jingkermen ki khlem kmidin ti sho Henry Blay ujuba baru ai khon chenrang ngimtip hadin ka nusnem juga jing khayu khon chenrang u Yohanan lani Yohanes hadiga nusnem ikhla no naga perthai barke bangitip u Yohanes andola ya ki khasnem rata ula pelut ikibabon ki sngi ki snem juga jimjo ha kiba bonteli ki jakar rikhlaw bat nadu bala khayo ni Yohanes ka Bible kong gospel Lukas iwe nrupen reo baro ru kibalio snow kila book khop yaki hagidono jiki kidong uniu khlung shisha uban long kumno ti ka kti U Trai kala don lem batu ka kti jong U Trai ka kreni ka jing pensle ka jong blay kala don ringkat batu Yohanes nadu kisngi jong ka jinglong khlung haka jing shisha nadu ka kpo juga kami lada pensle yau Yohanes banong unong yathuhlypa ya ro ya U Trai dana preng jobi pidan ki khon ki banadu ka kpo jongfi
Hallelujah. Ublay ula adon ke destiny nam ta jonki. Ki khon jibi ke la adon ke destiny ke thong bala bu do ublay. Ka kti jo trai ke la adon lupa halor jonki. Ka jimpen sle ke jong ublay ke la adon lupa halor jonki. Bauni uyonis ong de khot ka ba prapo. Utau kena ti ulanang san. Ulanang kraboru hakamen sim. Ulanang san hakarenyeng. Krabor hakamen sim. Baula dona haki riklau. Ula don haki riklau. Ki wilderness. Desert. Ki babon teli ke jaka riklau lodan. Hadu kata kasni bala penpau yalade Israel. Ka Bible gitu aka gospel Yohanes uwen rio. La mi ubreo bala pra da ublay. Yohanes ula mi naga riklau. Aka jingpa aka jang ublay. Laong ba palat ar posnemu Yohanes uburi elede. Haki riklau. Rishap ke jaka kenja. Haki jingdwai haki jing sya jingit. Wat aka khmat ka jang ublay. Umyo aga jimbam kumba ya bam lang ki brio baro ubam daka ngap khlau ubam de ki put upan po eladi de ki jat sni mrat udon shikajaka riklau habaka por kala I uni uyanis ulami aga jingpa aga jang oblay baulami protkhei yetho ka ktien joblay gospel Lucas hagisnem jonga ding sensyar Tiberius Kaisar Patsha Rome bakini ki weipat kilong ki link score hagishnong ke jaka ke per hakata ka poru anas baru Kayafas kilong lingdo lawan ke ktien jong oblaya harik khla hau Yohanes ukhon se kharaya han mekawan harian bekawan gini ke ktien jube ulam mi banlek habaro sedong ke Jordan ban yang lap jaga jingpen baptis ka jingkala ka bamut ikaban maap ki pop baga jinglek mi jong Yohanes ban yalap ong the Bible kalong ban pendep yaga jingïathuhlypa jong Isaya la yathuhlypa ru Isaya lano ba saupo hakaba hakani ka lanong ka khubor jingpen tengen jing aiman siem yaga jabir Israel ka baduk jingkermen bahkan sadan ka sur hakariklau kasur jonga jingïathuhlypa ka prophetic voice hashuwa ka juan jong Messiah hashuwa ka juan jong nong penim kanon ka sur ban penbet iki khoro khoram pitiap na em shwa baun mi Yohanes saus pa snem har Israel kanon ka jing kinja ka jing jarjar hakaba ublay shimla krensu unong yathuhlypa ba khaddu Malachi Ukraine ke khubor sa ka jabr Israel kala kentat ya ke khubor bala krendo Malachi kat ka ba Ukraine uni ubri jong ublay ki paktin ka ba hadu ba ublay uang pilapan betaya nga pilapan tat ya nga namar kat ba Ukraine ublay ki paktin ka ba bat nadu nangta ublay klem krenso ya ka khubor sa ka jabr Israel hakita ki por hoy hakini ki snem juga jing jar kadon kari Israel kadang papo ka jing silshar jing sim Persia kibale abha ya ka jabr Israel hani kata kadon ka jing penibor jing unong silshar na reception na Europe u Philip hani ka jing yap ju khon ju wa Alexander usang mi pertai baga jabr Israel kadon na preng jong kata ka kampip sunu kaliang kaniasya halian juga jing klangbor ka jing job thwa jung Alexander kirang ba nang alam tu kilik ban pendem su Alexander baki yo ka jing syam subha nauni usim kiyo ka jeda kerpang ka to por bat akapor jong ka jing sinshar jong Alexander la pendrung ya kibabon ki kibay ka hima Greece hagad ka por kedang ka jingyo mentoy juga jabr Israel bahaya jingap Alexander la pia ka hima
Greece sa benta. Artul ini ki hima giri baklang bor shaneng bar sharum. Hima bashate. But hagati ki snem jonga jing jar la pendep. Ia ka jeto lupa jong Daniel le nong bakhawe ki sim bashate ki khon giale. Hakaba kalimpung yale kabasha khnyat na bor keliang kadi kari Israel. Hagati ki bor. Halian jong ki sim lawan sa kahima Rome hagati ki bor. Barki khun Israel de kapor kilong kilanot ki basakta na ka jingsen sha jongeri gisem hoy ke ne jing e ka jingjen ja don ru ke jiam an to yo nong na ki ni ki bor sen sha ke basen sha but haket ki snem ka jabri isra preng jongeri ki jing e lami ki nong yalam ki ko aban pin km ban da ka bahika e ka ktiem ka jong oblai ki pin ker pang balede bagi lami hakiti ki snem bakata ka kanon break balami ka kanon ki parisi ki hikai biang ki kitab jong Moses kitab ni tolupa ba ka jing tho jaka jutang gaberim bani alam mi ka jebru Israel shikam di ka jong oblai henry kini kat nang ya ki por laki don ka jerebi ki brio henry ki bja ki smoke kerpang haru kata lami suga kanon ka ba jupet ya ka yeng ka U Trai ka temple ging jenwai nakalong yin jung sadok kata ke kanon latip ke kanon ju ki sadusi kini ki bat bor ke temple ke kwe shipo ke jango ke wan shini ki pendon kam ki bar ki bat bor bakini kharam malai ne ke jing e ba sarkar rom ki build up ki te ke jere ba sarkar rom kilong politics kini ki parisi ba ke sadusi kim don jere kini ki sadusi ki puli tan kitab jo Moses ki kitab kim ngai nakatara kim ngai ke jimi pat Kibaya kim ngai ika perthaiman sem kini ki ar kanon parisi sadusi kim jure jimot don tanggawai ka bagi di jimot bakata kalong hakapor Jisu ban yang percaya Jisu ti di jimot nanda susu hakiti ki por gisnem ka ibajan nang mi susu ka kanon sakawai ka kanon ka babi ka to ka por ka bakana kini ka kanon kim de sumen jure ki parisi sadusi kini ki ap mega juan ju Messiah ki pinker pang bale de kim tre ikhle shu bakim lang salang ki shong shi ki khla gi batap bakane de ki kanon ji ki isin ki shong shi ki khla gi batap bori de ki dwai ki sha janget ki puli ki jin tho bar ki ngek bo Messiah onwan na ka kanon jonki nanda lami segui ka kanon ha ki por ka kanon Herodians kata ka kanon ki baya support by Herod. Haningada hashuwa ke jingwan ke U Trai Jisu Khrist. Lami segui ke kanon ki batip pai ke jingïathuhlypa ki ap ke juan ju Messiah bar ki ap U triumphant Messiah ban job theo. Kan bom parwan unu Messiah. Kini ki don sigi khlau ki train ki tibet elede ke jele ke jekhun tma. Ba ini ke kanon latip kum kanon ziliot ke kanon bashethem. Uway ni kisenrano Jisu uru Simon Bashirham Simon de Ziliat udine ni kekanon kalong kum kekanon King Atiar kekanon jengile persya sarkar badde de ke jimi de kekanon kabalalong kadaw jong gajing shapen jot ekanong ba Jerusalem muslim nyo po idi kidi meki ke bakken shwat ban ye khon ni ka sarkar rom de ke porbat ka sarkar rom ka jelam jo Titus kila her thma kila penjot je ka temple Bar kitu kidi ke snem juga jingmi jadi ki kanon kidi ke snem jong ke jing bom dan juba haka jabir Israel ke jing jar dan khubor shu no blay kamut bo blay khrem tray ubay tray tama dan khubor shu no tray dan jingïathuhlypa shu tra mi kini ki ke baro nakaliang sanima sima haka jing senshar ke sim Persia jing senshar ke sim hima Greece haringa jabal sana sakini ki hima ke bayi pen ibor hapring mi juga pertai nangta ke himaro mi seni ki kanon niamba perper baru pajba u kolomar mat jing e hakete ki por bar ki tip ru iga jingïathuhlypa bon sawan Messiah ki ap lano unwan no Messiah hanre Isaya o yathu baswa juan ju Messiah kanon kasur jonga jingïathuhlypa kasur hakarikhlaw
Kaban pen kre lenti hakari khla go wilderness. Ban pen bet iki khoro kharam. Pi iki tu jing ja ke south spa sem ke dol ki khoro kharam. Ke dol ke jing bambet satya. Mi bon ja ki kenhon. Bandala mi uyone sakari khla. Baro ki pat ba ke let shakawa Jordan shiri khla ki sha pen baptis. Uyone sekolah long nong pen baptis sekolah long nong yethulupa. Ukala long kasur jong oblay uri brio jong oblay shakri oblay bo khod uba hak kat kom ka kadenu Jisu uri nong prat lenti forerunner ulong pen krek lenti ulong sakhi yo kholang berat jong oblay uyo anes ulong ka syarak ka ba me ba ka ba ting shan hapring juga perthai ka ba dum onda uni yo anes umi sibon kiwan ban khala bamot lapan baptis don ro ki tieng ye ka jing yap tieng ka jing bishar jong oblay ki ngama ka wa jing pen baptis klem da sei so jo ka jing kala ka bamot uyo anes ukrene ki sei shwa yo so jo ka jing kala ka bamot ko abanon ka deiru ingi bengin sei so jo ka jing kala ka bamot kaneri ka jing khot jong trai jana barhi nanda uni Yohanes hadin bula kadau bau Jisu di kolang berat jong blai na perenggi senran Yohanes ki abot no yo Jisu baru Jisu sedang ban penbaptis lawan poi ke khubor si Yohanes bau tahu ba me penbaptis maurula penbaptis bat bon ke le bot lot yo kinang perhat bahkan kata ega ministry jong Yohanes wa unong le kurim udi ban yo eka nong le kurim parlok ju shat kamen habu nong le kurim uyo eka kurim Yohanes uyo iba Jisu di nong le kurim bekinang bot jong Jisu Khrist kidi kidi khot jaga balang kanang le kurim parlok kamen haleluya uang gade yu ban man krabat yang aban manrit tungin yo eka do anut kum Yohanes ublay kwa ingi bangin kring nong bot shalade upor bu syakri ka balang ebersas usong tho bagi don ki brio nang to ki bri ki ba kwa ban ring nong bu shalade ukreni ki timen basan ka balang ebersas wang atip hari ka jingle di no jonga kin sami ki no yalam da peng jupi ki bam isen e ke kanon bar kin sa kring nong bu kring senran nak kanon ban phare ke kanon ban kring nong bu shalade Yohanes ti kring nong bu shalade ukadau Jisu Khrist benut lada du nong bot ya ma uwan ban kredeu so tra Jisu Khrist ude Mesaya ude kholang berat jong blai uangangam de Mesaya ngam diru nong yethulupa wala kala don ke yethulupa ju angel bah uni khulung ban sakha ude nong yethulupa Yohanes kambo de nong yethulupa uangalong ka sur jong ta ba perta hakari khala Yohanes usung tho bawan ban pendep ya ke yethulupa ju Isaya balong ka sur hakari khala ban penbet iki khoro kharam joga jing bambet ban bambiang ka sanhima sima ke jing sakri ki niam ki rukom ki babon ki nong hikai niam babon kini ki kinhon babon kini ka huriura ka khoro kharam don kame ka sur joga jing thulupa ka ban kedeu ya ka linti ka badai yanu ban bot shanu ban jam ka ibadi ban le hagiri ki sngi ki jingi mentaro ka sanhima sima ka kolomar mi ki kuno seng balang mi ki kuno niam mi ki kuno nong yalap ki babon ki ba pringsan lagi jong nong rem bantan yiki nong bot shaladi shiki kunon bigi don kame ka sur jong jing thulupa hagiri ki siban kedeu U Trai Jisu Khrist ban kedeu shekelinti ka badai Yohanes wang ka deyu ban man kraw yang aban manrit kam de yang aban man kraw kam de yang iban man kraw omdon ki syakri ka ba kraw ka jong oblay hanray don ki syakri jong oblay ba kraw hatu pide ki syakri ka ba kraw jong oblay ni pide ki syakri jong oblay ba kraw ngam de syakri ba kraw jong oblay hanray nga syakri oblay ba kraw hagari ki sngi ki ba khado kumadon kami ka sur joga jithulupa ban pen kre ega jiwan ga ban ningkong jong Mesaya ban pen bet ik khoro kharam ga perthei ga khoro kharam kiden ga jing thot jingwet ka sur jithulupa Yohanes ka pen bet ka pen kre lenti haleluya
Hagiri ke sngi ke bakhado swaga jingwan jo trai don kame ka sur jonga jingïathuhlypa. Ngidon kame ka sur jonga jingïathuhlypa. We need prophetic voice. Ngidon kame ka sur jonga jingïathuhlypa. Umday ka sur jingsawa. Henry ka sur jonga jingïathuhlypa. Umday ka noise ngidon kame ka voice. Shibon ke jingsawa ang yosno. Shibon ke sur jingsawa ang yosno. Ngidon kame ka sur jonga jingïathuhlypa. Ngidon kame ka sur jonga jingïathuhlypa. Hagiri ke sngi ke bakhado shwa ka jingwan ka jong utrai. Don ka bakhoro khoram. Don ka bambet. Don ka bamrinti. Don kame ka sur jonga jingïathuhlypa. Umunsim khor jonga blay Ukraine shangi. Ukraine shaga balang hagariga jingi. But don kame ka sur jonga jingïathuhlypa. Kinong yithulupa. Ki jumi akapor joka apostasy. Kapor joka jing phaidien. Hakabaga jabirusre kala phaidien ublay ba em. Kala kenria na kinong rim. Kala mani ki ba ki blay khau blay khla. Ba kinong yithulupa ka khobor pedeng jigere ka jing khot shaga jing khala ka bamot. Mde ka jing khot shaga jing gerkhu. Kari ka jing khot shaga jing khala ka bamot. Ka khobor joka jing khala ka bamot. Kari ka khobor. Ya ka bangila klet. Ngila bo sherot ngi miala sho. Ni kren ki khobor kalan khniam. Ni kren tangi khobor jinger khobor ban pen sultanat ki skor ki bedai. Ki khobor ban kring nong buat. Ki khobor. Om ki ban kadeu shunong ponem. Om ban khot. Yo pai lang shaga jinkala ka bamot. Ban sayu so jonga jinkala ka bamot. Don kame ka sur jonga jingïathuhlypa. Pa abadon bor abalay jonga. Hagani ka kenta ka badum jini ka sngi jonga jing khoro khoram. Ka jing bambet bamrinti abalay jonga. Don kame ka sur jonga jingïathuhlypa ko try. Abalay ban kedeu ya ka linti ka baday. Ban kedeu syo kholang burat ban kedeu syo nong panim. Ban kedeu sya ka linti jonga jing shisha. Pangadap daga jing aingo yame ko try. Namar ka khubor ka bam bo pen ki da no jaga bangan kren ko try. Pa tray ka jing tray ka batmai. Kal khu ka ri ka nong ba ka jalaba ka perthei sei ko try ki briu jame ka balang ka balong ka sur jonga jingïathuhlypa ko try. Ban pen kre nakadaga jiwan ka ba arsin ka jongme. Ban kedeu ka linti ka badai ban kedeu. Show me saya nong patim bala slay jong oblay. Ngi makaperthei juga jing syukur. Ablay jong. Trying in sa syukur ko tangin yu ikan di ka badai. Man sim ko jbre tray. Hakikerteng ka badon bo ka im ka jong try Jisu Khrist. Hallelujah. Yohanes long bahani mula mi perthei. Long diginong buat banian ru banai usyakri alap usyakem usyasem hin bendi. Haying bendi dan buan pek wan jungo khamtam umisaya yau bau lapan sele. Ulapan baptis kema banong. Umwan jungo umwan pek ula asa si banai ar banai lai banai umwan pek jungo usungu artatian. Upha iginong lam kti melekli melong utau ban sawaning ini up the way pat. Usodu jingkermen uni unong yithulupa ubra ser yithulupa ubala yo aga jingpen pa bo uni ubla sle jong blay uni uday ula yo iti ka jing hiaru man sema kho ula yo ublay ula ka deu tu du kholang bra jong blay handrai mentau dan prega jingno man sien na mau dan ga yang bendi unu mesaya umwan reban pelat ban yarap lem ban ai man siem roi usodu jingkermen dan preng ju pi ka jingdu jingkermen kom Yohanes Hadiu Jisu ang kaliya tro siya ni Yohanes. Lakay ba pi bat ko kiya mamala ki pet la pli kum ta tare ki kamba u Jisu le.
ngimtip sugai ki bajaha bakin nglik khobor nagra khobor ki las Yohanes lesi ulaban ong kata melale kamba kata kli ong boleh man pelait lem yang nang ni Jisu ajing kan tho wang nagi bala khana ke kan thai mdan uba kham khra ban Yohanes haga jiu igi ke jong U Trai Jisu Yohanes nagi bala khana kan thai baro mdan uba kham khra ban Yohanes nado basdang Genesis do ke poro jong Yohanes mdan uba kham khra u Yohanes bala u khra Yohanes ka jing khra ga juga ni ga jing pendep kam ga jong Henry Yohanes ti kam yele di uba khra Uang gadai uban man krai uban man red Henry blay U Trai Jisu ri blay uang na baro ke bala khau ni u shakri u bakra chong blay yo ya ka certificate na U Trai Jisu Khrist hallelujah long bala ker ku don kam ya ka certificate joga beneng ni don kam ya ka sernot joga beneng hallelujah uang piale shiri khlaban jingo yo phlang blapan ki do kha u Yohanes de bolong emotional de phlang blapan ki u kha blapan ki de jingbe jingo ayu shiri kha yo kha yo phlang blapan ki de gale u Yohanes umlong emotional de bo shapan ki ak emotion gale Uan na gajing pa gajing blay gajing pa gajing try gajing ben slay gajing ben sima ko ban pendep gajing khot jaga beneng blay kwa ingi be ngi shakris blay belong emotional gi basha be hakal ka shaba be gal ngin dem shata ngin ki shata don shubun ki kirsan gi brud be gi basha be gal kat shaba be gal Don't follow the trend. What board gajing long jaga jing big ka trend jaga brother. Follow the leading, the guidance of the Holy Spirit. Board ga jalam jong man same. Yohanes umlong ko phlang ukha ba big Henry ulong kasur jong balay u shakri jong utra. Nado kisngi Yohanes hadu mentao ngo Jisu la yakni eka hima. Ba kita gibe kni ke shim da bo ka kantin ba kita gibe yakni under the kingdom of God suffer violence, and the violence take it by force. Ketika kita under violence suffer violence, kawan kita vayazo kata kentian kata keren kata science of life. Science juga bamur ka nado kasi Yohanes menta ka hima jubalay kolong alive kolong vibrant ka advance kaya sa perang ba kita kiba kiba dani ka jing juga hima ki advance ka hima joblay kilong vibrant ki khon ki le nakam ta ka hima joblay hakare ka kenta ka ba khado ngidon kam ban yo ka jing plo ka jing ka jing rem ka jing nakam ta ka hima joblay ban penjari po usam juga hima ka joblay hala ki hima juga por thai ken khlem not compare ki hima kanu ki khlang boy ki sisa ki khlang boy ki hima por ken khlem ka hima oblay ka nam khlem long balai kerhu ya ke kardenga jong utrai nga kerhu fi baro umun simko ni hikai ka jingleo jong ka khobor namla khndi tho Ayo yo blay kani wanga sam shabi kami nagani ke jikai haka Kingdom Bible School nga sngongo shibon na kamta wi shakri jo try paso hamlet raji ibala hikai go ka class ka bala pli wang shibon ka disham pangjanga halo kani ka topic ban so tho sho yakani ka por ka yaka ayom jonga ka por shaka jingwan jung Yohanes bar ban so tho ban puli na rusnam lino nga sang ban puli ban ngam kham jliu haga ka benta mun sim khot jong blay unang hikai ka jimayan ban paniha baka por ka yaha ka ngidan kam ya ka surjo ka jingïathuhlypa ka balang gari belong ka surjo ka jingïathuhlypa hakre ka kanta ka bakhado suga juan jo tra yang ini wan langkum ka metre kam jo Khrist kidi khot jaga balang ka met cerkam Khrist nginum phariya ka kanu ka surjo ka jingïathuhlypa ban pen kre ya ka jingwan ka bar sin jo tra nakam da ka buram jo blay tat ne yesen hakawai par ka por maranatha U Trai Jisu amen.